khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbym biang ki jaka pynlang um ka wanrah shibun ki jingeh ïa ki nongsait jaiñ bad nongtong um ha Mawlaiphut Muri. Na ka liang ka shnong hadien ba ki paidbah ki la ud la nam sha ki ïa kane ka jingeh kaba ki la leit ban pynsngew pat sha u MDC u Bah Taiborlang Pathaw, bad na ka liang jong u MDC u la kular ban pynïoh thymmai da ka jingbei pisa na ka KHADC lyngba ka 15 Finance Commission tied grant ban pynbit pynbiang ïa kata ka jaka sait jaiñ. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang ki nongïalam shnong ki la pynpaw ïa ki jingsngewkmen ïa kaei kaba u MDC u la leh bad kyntu ruh ïa ki paidbah nongshong shnong ban long kiba don ka mynsiem ban sngewnguh ïa kaei kaba u MDC u la leh. Bun na ki longkmie kiba shong ba sah ha Mawlaiphut Muri ki im ja da kaba sait jaiñ nong. Bad bun na ki longkmie ha ka shnong Mawlai ki trei ban pyndap ïa ka ïing ka sem da kaba leit ban sait ïa ki jaiñ sha ki shyngiar bad ki wahduid. Bad ka jingdon ki top pynlang um ha ki shyngiar kan ai jingmyntoi ïa ki nongshong shnong kiba shaniah ïa ka um na ki shyngiar. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Taiborlang Pathaw u la ong ba kum u nongmihkhmat ka dei ka kamram jong u ban shim khia ïa kata ka jingdonkam hapoh ka shnong ka thaw, namar ka dei ka jaka kaba kiba bun ki longkmie kiba kamai jakpoh da kaba sait jaiñ. U la bynrap shuh shuh da kaba ong ba ha kine ki san snem kum u nongmihkhmat u la pyrshang ban trei katba lah kum ka bor u MDC kumba la pynkup da ki paidbah. Shuh shuh u la bynrap ruh da kaba ong ba ha la i bor i barit u la pyrshang ban pynsngew sha kiba dei khmih ïa ki jingdonkam jong ka shnong. Kumjuh ruh kum u MDC u la pyrshang katba lah ban wad ïa ki lad ki lynti ban ïatreilang bad ki dorbar shnong ban ïoh jingmyntoi ki paidbah. Te na ka liang jong ki nongkitkam jong ka shnong ruh nga ai khublei ïa baroh pat ki dkhot jong ka executive committee kiba long sha kiba don ka jingkitkhlieh na ka shnong ka thaw, ki barabor barabor ki ju pynsngew ha nga ïa ka jingdonkam na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong. Ba nga ngeit skhem ba da ka jingtrei shitom nongïalam shnong kiba long ki nongmihkhmat jong ka shnong jong phi kiba phi wan ban pynsngew ha ki na ka bynta ka jingdonkam ka shnong ka thaw, bad ma ki phi wan ban pynsngew ha nga kum nongmihkhmat ïa kaei kaba nga don ka bor kaba nga lah ban leh na ka liang jong nga. Nga la pyrshang katba lah ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong na ka bynta ba ngin ïoh ban wad ïa ki lad ki lynti na ka bynta ban wanrah ïa ka jingmyntoi hapoh ka shnong ka thaw, khamtam ba ïadei bad ka roi ka kiew hapoh ka Mawlaiphut Muri jong ngi. Ngi sngewtynnat ba mynta kane ka skim 100 sngi ka la pyndonkam. Ngi la trei shitom namar kane ruh hadien ba ngi jop kum MDC 2019 ngi la leit ban ïakren bad ka sorkar ba ka Mawlai haba kam hap hapoh urban, kam hap rural, phi pynshong ïa ngi hapdeng bad ym don lynti da kumwei pat ban pynïoh ïa ka jingïarap. Ka wanrah ka jingeh. Hadien ba ngi leit pynsngew, ka don ka jingsngew na ka liang ka sorkar ba kumno ka Mawlai yn pynhap rural. Namar ka Mawlai ka shem ba ka la dei ha sor. Hynrei nga ong to uwei u officer u jingkylli kata, nga sa wan ïa nga hapoh Mawlai ïa peit kiei ki jingdonkam kaba ka Mawlai ka donkam. Namar tang na ka MLA scheme lah ban pyndap. Katba da leit sha rural ki ong ka Mawlai kam hap ha rural, ka dei ka pdeng Mawlai. Da ngi leit sha urban, ka urban ne ka department u paidbah u paidbah ban hap. U sdang mynshuwa ki ïaleh katba lah ban lait ne. Te ki ong semi urban, da leit wad semi urban department ym don. Te nangno ngin wanrah ka jingmyntoi na ka bynta ka jingdonkam ka shnong. Don ba ka sorkar mynta ha kine ki snem ba la dep ïa kaba ka la thoh sha ka District Council ban denotify na ka Mawlai na ka census town. Hadien kata ngi weng na ka Mawlai na ka census town, sa lah ban pynrung ka Mawlai ïa kaba mynta kane ka skim ka treikam. Namar ki dang don bun ki jingdonkam ka shnong Mawlai kiba ngi lah ban wanrah ha kaba ïadei bad ka roi ka par. Te ngi sngewtynnat ïa ka sorkar ba ka la shim khia bha ban pynrung ka Mawlai ka skim 100 sngi bad mynta ka la long ka jingmyntoi na ka shnong Mawlai. Nga sngew shisha ban ainguh shisha ïa ki MDC jong ngi kiba dang shuwa kane pat ha kine ki snem ba la dep. Ngi ong ba ngi donkam kyrkieh ïa kane ka paikhana indoor sport hall. Te na ka liang jong ngi ïa kata ruh ngi khlem batai bad mardor ngi la ai jingïarap bad ïa kane ka paikhana ruh ngi la dep. Tang ba na ka liang jong ngi ong ba ngam kwah ban plie ïa kane namar ba ai ba u paidbah un tip hi ïa kaei ka jingtrei kaba bha jong ngi. Te ka long shisha kaei kaei kaba na ka liang jong ngi napoh ka shnong ngim lah shuh khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i MDC. Bad ngin dei ruh kum ki nongshong shnong ba sngewnguh ïa kita ba lah ban leh bha ban peit ïa ka khia ka shon jong ka shnong ka thaw. Bad lada ngim don kata ka jingsngewnguh, ngim don kata ka jingïohi ïa kaei ka jingmyntoi jong u paidbah, nga sngew ba lehse ka myntoi sha kiwei pat ki bynta kiba ngin ong ngin sah dien. Kata ka dei kawei. Bad ha kane ka por ngan kwah ruh ban ong ba haba ïadei bad kane ka Umpynthor Umsngiat ka dei ka jaka kaba lah ban ai ka jingmyntoi ïa baroh ki nongshong shnong. La ka long ka bam ji, la ka long ka saitjaiñ. Kumta kito nga kyrpad ïa baroh ki nongsaitjaiñ bad kiba pyndonkam ïa kane ba ngin long kiba peit siat, peit bha ha ka liang ka khuid ka suba, ha ka jinglong jingman. Dang mynmiet ngi la discuss haba ne ka office jong ka VDP, ha kaba i ba pyntrei kane ka top ba long ka assistant secretary jong ka VDP. Ngi la ïakren, ngi ong ba nga la dep thied, nga la phah shna ne ki korum, khnang ba lada ym don nongpyndonkam, khnang ba ka um kan lap.